la biang pynjah. Tong, to bat nam bat, dam bat ni khlieh sha nga. La biang. To balei pat ken phi li kwah leh leh kat kito ki kambah. Shi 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 phui li te kambah. Nga leh kambah ïa to. Balei, kane dei ka park na. Ki wan ïa u pat sini. Wan leh ïa te. Bu kwah wan peit khon kein. Kyllu wan leh ïa. Ah, da la mynta te la sngew wan. La sngew kwah wan peit khon. Mynshuwa pat de. Balei ym kwah de? Ni phui te. Te ym kwah wan peit u khon la ong kwah peit u khon ong noh, kan khon ki briew li station ong da u bon, tang bun i kwah peit. Kwah peit u khon la ong kan sa wan khnang sha no ruh. Ne, ym dei ruh na khon nga kwah. Sngewthuh ïa kein. Katkum ka jingsngewthuh nga te dei khon nga kein. Ïoh katkum ka jingsngewthuh phui pat ym dei pat. Nga mut ïa bun phiat, nga shu phiat kai. Tang ba long da la phiat pat te u kmie. Poi sha shnong phi tip. Kynduh ri sa kiti ki, tu ki noh rit rukai. Ka jingsngew bang ta ka phiat lok te phu. Ka ñiuh sa bun kwah wan phai shnong tdot te. Namar bu kat bu kwah leit, ïoh leit beit te wan ïung miet ruh ïoh beit. Kat bu long, kat bu mon ka mynsiem te. Tang bu hadien hadien pat nga pyrkhat ba te man te. Naduh ba nga phohsniew ïa phi. U phi shong syntuid na poh Jrong Simpling. Naduh ba to sngew te kmie. Nga shu kwah beit ta ka mynsiem ba ngan wan peit ïa phi. Ta ka daw ka kmie nga wan shano. Long, ui da mynta ruh peit nga phong tu phrik phrik peit. Long mynne nga la mut phong da ka kut tang bu long. Ka kut pat dang sait ïa mei ta ka nga shu wan na kano namar. Long nga wok mut wan phong kut shano long. Kan long kum kata ka sngi ba ngan thied ktui noh ba ngan phiat lok shuh kmie lan noh ruh. Ngan ngeit kein ïa phi balei mynta la thait sa kata ka enjoy. Ta ka sa ingkur. Kein ïa kpa ba wan pynbit shuh re ïa nga la biang. Treh shuh re ïa nga. Ka por ba nga jynjar ba nga donkam ïa phi phi phim don re. Mynta leh shuh leh ïa shuh. Ni kmie. Ïa ka kam shilok te, ka don ka por ban ïa dom, ka don ka por ban ïa ïeit, ka don ruh ka por ban ïa phiat, ka don ka por ban wan phai. Te long haba nga mynta nga la wan phai. Phi dei ban kmian man kein, long phi dei ban pdiang da kata ka jingsuk mynsiem kein. Long ïa kata pat tang da phi la kwah da i pana te long. Ngam tip long phi mutdur kumno. Te long ka jingshisha phi la dei ban kmian palat man kein ba u kpa trai la wan phai. Te phi ong haba ne phi kwah da u da i piana ne. Kwah hi re. U khun la heh nga la suk ba shong marwei kumne. Khie phi leit kat shi ba phi. Kwah da i piana te shu ong direct wi kein wan phai ïa wan khroh ïa kat pat trai treh te. La dei ka buit bu wah pana wi. Balei pat kein phi li kwah leh leh kat kito ki kambah. Shi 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 phui li te kambah. Nga leh kambah ïa to. Shi sa ïa kren pat ïa kata to. Ni da ong mana shilok ïa kren ïa kata la sngew ma dei khat ñiah. Shu ïa kynnoh u briew kambah kambah phui li te. Phui ruh ba la ngeit beit. Pu ong. To phi ong kmie. Map ïa nga tang tai sien ngan ym phiat shuh la na la ruh. To phi ong kmie. To map te nga la map. Tang ba ban ong ban shah biang ïa phi te nga hap ban kylli shuh da Bah Duh phi. Ngam lah da ban leh lyndet na i. Te shu map khlem shah te mynta ïa map. Te shu ong direct beit map ruh la biang phui namar mi kynduh shuh sndon. Shu map khlem shah phui. Ta kein hap ïa khlem shuh bad Bah Duh te namar ha ka por ba nga jynjar mi te ba don kat bad nga. Ba ïarap ïa nga phi lei te enjoy jong ngi. Ta kein tu shipor tang la long kum to evergreen tang bu long mynta nga kwah bu ngan long biang kum. Uto u briew tymmen. To ap kein cycle shi peit da wan Bah Duh. Bah Duh shi Bah Duh kano i lei te i shrai man. Kynum te u rot. Shu long bu dei kynum, dam dei kynum la dep dak duh mano. Ha ka dom ring. Ïa nga lei shu wan bishni shu wan ïa beit. Nui pat shu Bah Duh shi Bah Duh. Jing shrai nga te. Peit. Ba kumne kein. Shah pat shah la sdang. To phi. To Bah Duh shi Bah Duh te. Dam ïam to Bah Duh long ym lah bsa nga. Tip jyllong phi tip pynkylla ne pynkylla ne tip. Kylla ba i kein. Phi da lah kylla nga lei te. Sha buh ka bar kylla ban. To phi ong mo. To kein sa shu ap da wan Bah Duh shi ben. Sa kren ap peit kein shiphang la wan ni te. To. Kren. Kren shah da Madu lem no. Phi kren sngewthuh hi phi jen shah la ïu. Dam shah Madu i phiat shakla. Ayo di ma. Kren i shakla. Long ta kein. Ym ïohi re to ki briew shait ïa ïa te long nam hun ri bo ïing bo sem. Shait ïa phiat te shakla. Ni ko pa u ba ni ngim dei shu khynnah samla. Phi la tymmen nga la tymmen, phi la dun khun. Ym dei shu ta ka por ban hap ïa phet khlaw. Ni. Ong ong ïa te long. Da ïa pat te long rah nuksa da i kot pi ïa kein long da. Da i phiat i da jah nong nong long ta kin tip te. Te bym hun bym suk pat nga pat bun ong bun ïa shong ïa khlad pat phi ym sngewlah shu re te. Dam dam Madu. Dam shah ri Madu phiat la phiat mo. Shah shna la shna la ka. Ka ïung kyndap madap ro kan shakla. Biang re. La shah. Dam kin wan Madu. Madu shi Madu te ïa na sha ïung la. Sa peit pat da wan i Madu shi Madu ïa. Ïa na sha ïung. Nga sngewthngan te. Hei me, balei, kane dei ka park na. Oh, phi la wan? Nga wan peit khon phi Madu. Ngi wan peit khon ne, wan peit kmie ne ngam tip. Mih na nangne ïoh nga. Wan peit khon kein long wan peit kmie te. Wan peit, wan peit lei ta kmie bu kano ka dur sa be kum ju khon ki ba na kylla. Wan peit khon. Ta kein Madu i la wan pan map long nga pyrkhat. Ïa ba ngan ïoh panak te nga dang lah ban wan kpa trai hi em. Em em em. Ban ïoh panak sa 10 ngut ruh nga dang lah panak ban kum ïa une cha jingthaw. Oh. Dang lah shibun panak i kein. Namar kumno cha jingthaw lei mut tang hi por por shit te. Ïeng na to ngai me. Ngan shong beit buli ka lok la jong. Da phi shu dat pynïap hangno cha ka shong ruh nga ngan shong beit. Sngewbha eh te la eh. Wat leit leit da nai nga ong ïeng ta ïeng ïoh nga. To pyrkhat lang phi se Madu. Ban ïeng ban ïoh panak te dang lah patra hi em. To. Sa pyrkhat hi ma phi. Tang ba nga te. Kane don ni rukai. Ngan wan ïeng shuh lano lano ruh. Tang ba da wan ma nga te sa peit kai. Bai nga la leit. Ngin ïaleh kumno? Leh kumno pat? Shong beit. Ayo di ma. Leh. Jing i bang khlieh nga te Madu phui te. Leh khlieh nga. Sap cha kein nga. To, phi duh la biang pynjah jai. To bat nambat, dam pat leh khlieh sha nga. La biang to. Jing i shrai te. Ka shu wan pynthut wi jingeh ki briew ruh. Bat share. La biang ong. Shu long bu bat na phui shata. Dam bat te ïoh. Shu nga lam bu jait ta ktu. Ïa na ïa. Ïa. Sa peit ïong da la wan shisien. Sa peit. Da wan te ïoh. Tang ong play pat poi la sa kik. Ïa na.